Nakam taki video hakeleng ka pertai. Subscribe yu upalat napang. But like share ya ki video jong ka channel. Say pistol ka kentai ban kendang set yu unong tray petrol pom. Ka video jong ka kentai ka baberngam set pistol yu unong tray jong ka petrol pom. Ha Uttar Pradesh. Kala long viral. Ka video ka peni ba ka kentai kala theu da ka pistol. Ya unong tray jong ka petrol pom. Haden baki bahaying jong ka kila siap hami cabar na kakali baki syong. Hakapur badang tek petrol ya kakali. Kane ka video kadai ka balayu ring da ka CCTV kamera. Ha petrol pom. Haswa bakane ka kentai kan lesai da ka pistol na kakali baka syong. Kala don swa ka jingani jong ki nong tray ka petrol pom. Badwe ubreu badai ubahaying jong ka kentai. Namar baka jingani jong ubahaying kane ka kentai bat ki nong tray ka petrol pom. Kalong ka baklod kumta kane ka kentai kala letsai da ka pistol na ka kali bat kala kedang set di uwe unong tray jong ka petrol pom kane ka jingja kala jahan nong ba hardoi jong ka jela Uttar Pradesh hakapuar ba kane ka kentai bat ki bahaying jong ka kila lecha petrol pom ban phate petrol ya ka kali ka pistol ba kendang set ka kentai unong tray ka petrol pom kadai ka bala don license ki pulit klek nino ya ka pistol Bat kajing tu kit kadang ya cekman.